Tungin ai ka jing thap ti ka bajam. Squat ban pen kan mau yup hi samla. Kani kadai ka convention ka basau ka balong ha kani ka parish Maukhar. Daga jing kemen ka bakrau daga jing sngau kemen ka bakrau sa sisian ngan ai ka jing thap ti ka bajam. Minta pat kumne si sendan ngasayo ya ki kintin pediang sngobaha na Vice President Jong Kaseng isamla Donald Melim Umlong te si sendan ngakhod ye hadin ka jingka kintin pediang sngobaha na i Vice President nginsa ngisa kerpat ya kekwaya ban ai ka jing ruai sedang bad ha keju ko poru la kerpat ya borok ki fathers ki badan hangne ya ki executive members Jong Kaseng ban ya syadin na benta ka jing ya procession. Yang ngô yêu blade try kan rat nong bu nong thau bala pen long pen man kham tam yakini kisngi kedok khat ar khat lai menen pat menta kasngi kajing e jong blade kay kelas senran ni haduk ni kisngi deling ba kajing e kajing sne kajong u iso komen haduk ta ta na menta kan kasngi masih mekani galat ha kerteng jong kaseng samla Shillong Archdiocese Catholic Youth Movement Zone 1 Hajing yalam jong President bat Secretary I ai kajing kublai ka kerpang ya I Father Paul Olfendro Lingkot I Provincial jong ka Shillong Province Iban sapen mentai ngi ya kamas bakhoj hagni kasngi ya ai kublai ru bat ngi pediang sobha ya kilingdo ki badai ru ki Zonal Youth Director jong ki santli ki parish kata ka parish Maulai Mauprem Maukhar, Laban, bat ke Upper Shillong. Ya ai kublai, bat ni pediang sobha. Ya ki sister, ki badai, jong kan Saint Joseph Convent, hapok Saint Joseph, kumjuk ki Saint Joseph Dispensary. Ki beladan bentah ban yarap kam, ban yarap nak bentah ki samlah kini ki laisngi, bat kumjuk ban ai kakti gadiang kakti kamon. Miso ban ai kajing kublai ya giling do ru kibala yarap hakini gilaisngi wala rakim simla bandon lang hakini kasngi ru hendrei ya ki fada kibala kloy bandon lang nak bentakan ni kasngi kerpang jungi kisamla ni pediang burom ya kinong syakhot sobaharu kumjo ya I MLA Jong Kamelim constituency ibak Roni Wiling do Ibladon dekat lang bat ngi ya kiwe ru ki minister ki bangila ki ba kim simpat lapoi menta handai lesikin sapoi iptiang sobha ya ki president secretary jong ki santli ki paris biang kumju ki blakit khia bat ki bala tristom nak benta kani ke convention bat ki balum lalang ya ki samla jong ki santli ki paris ni pediang Dak jing kemen ya pi kisamla barok hi ki balawan kenang sakane kalempung jong kisamla kajing ya kenduk lang kalong ke kasngi kajing kemen nak benta jong jong pi ni ai ru ni pediang sobharu ki delegate ki bladon nadu ka khat artarik menen bat menta kasngi ki ba makiru kila penlong kata kajing job nak benta kani convention hakaba ki kilayo sibun nak benta kajing imensem haringkat kajing hikai ni pediang so bahaya baro hagni kapor kelum lang ya baro katai ki samla ringkat ru kilong keme bat kilong kepa ki bala pelat ya kata kapor ke bakongsan ke jongki nak bentakan ni kasngi krau nak bentakan ni kasngi burom jong seng kadi kejing ya kenduk lang ke basisien hak arsnem hi tinggi pediang soba kelum lang ya baro bat kumni hi ngin sayo pat ya kemas bakhoj kublai sibun
na ikot ling kedom ka number jing rai ka baar ka number jing rai ka baar na ka linti beneng ka number jing rai lai spa lai punyo na ka kot ling kedop ka number jing rai ka beningkong na ka linti beneng ka number jing rai lai spa lai pukandai Lodging
Aka ketenguk pa berukun bermen simbakui. Kajing e jong tra jong i Jesus Christ, ba kajing e jong blay, lamba kajing selok jong omen simbakui, kindan ringkat bat pi baro. Kangu kedem yu blay trai kenrat, baula khat lawe rengai pi, ha gini kesingi, kabakerpang iki kun samla, jong kazun one. Ai kublay ye for rangba, for Tabor, for Andreas berenahni, pi ki reuniam kentei basenrang, ye ki long kmi ki long kpa, ki samla baro ki hebarit bakerpang ke kenhun nong kitkam jong kazun one, haga jinglam jong mighty nong kenri. Hari kapor dua kerpang sisyanam tajung pi kekun samna, kabu blay lokot laweri pi sya, balong ki sakri jengu, balong ki atir jengu, haka jingim jongi kawaman lagasi. Lagasi rugari kisingha jongi Archbishop Victor Lingdo, kawamang ingin dua kerpang runa kamta jongi, bau blay nang kerku kedoi i, te say halo jongi, ya ki jingi kawam i don kam man nak klipmat. Kemai ya bertau nong syarai ya ka Archdiocese Shillong. Ngidwai ru nam da ka jingsuk ha ka pertai. Ngidwai nam da kupa bukhuj ka jirangam jong ka balang ha satla ka pertai. Ngidwai na kamda kiri badan ha prang kitma gini singi. Kuma gihman ki para jungi berbor kimyo watang ka bam ka jakasa. Ngidwai sya na kamda juki ha kini ka por. Te komen ko para bije Suab main kenya ke kriam kangu kadem soang terwa hau blade rangnat ye gini jing temu bo per tu ngin pendam melade rawangi puson ye lagi jong ki pop kisang ki lai kilat kitam duna ki jing bakla briu ke bangi jule man ke klip mat wat pan map sisya nalau jong ubreyu kupa. Baro lang kum siying sisem ngin pan ma bilagi jong ki pop kisang na ubleyu kupa ngapla tasty ya kengal grip ko repi government ko para mendwai nam ta janga how try blazing ublei badan bo baro onis naingi badaga ba map no ki pop jangi on yalamingi saka jing imbam jagut
ngenya duai. Bojing tmu jong pi, hagani kapor, bekerpangai yepi kikun samla, hagani ka zone 1. Na kabanta i Archbishop, baring sikha chungi, ibra lam kupar nonglang, yai samla lam prang maukiu, baring sikha jungkiru. Na kabanta i Clarity Marugala G Momen, bari Isabella Mary Hinyota, makumjuru yai Sima Hinyota. Ko play badan bo baro baim junam, me wapnya jeki ke baro habneng bara kaka kendo. Tos ngap isne jingger pa jengki pa jengmi, bato ai ka jingsuk jengmi, hakisngi jangi. Dau tra jangi Jesu Kristus kun jengmi, o baim batsen charing kabar me jelang kaweng jeng men sim bakuin. Ublay junam la junam. Tementanya syang man sngap ya kertin jong blay. Jing blay mta ski klabos ngop tenat bahako men ko para VIP. Jing puli kabaningkong kabasyim naka kita beringkong jong Samuel ya ka jing khot jong blay ya Samuel bar Samuel ujubab kren ko try usakri jong me usngap kani ri ka jing khot jong blay yangi iwei paweru ban shakri yu ngilong tangki atir jong blay ha kani commission ka ba mau la ayangi te kita raw ngidai da ka jingslur ban jubab ya kani ka jingkhot jong blay yangi kumba Samuel ang kren ko try usakri jome usngap hade kite ngirwai pan ngin jubab ya kani ka jingpule da ka sam sau phau ka ong biang hangni ko try ngadon kata hade ka sam sau phau ka ba jubab ya ka jingpule ka baningkong. Hari kata Paulus keren cicu jengi hakishti bening kong jengu sing koren kebau Paulus ukerma penkerma ini bangilong ki jing tau bakut babakar pang jong blay ta kenrat kebau mau ula penim ula penbiang ini penkot persebaya ini dah kebor jong ublehi lingba utrai Jesus Christ uba kamjuru kabalang Katolik kabala ini kebau mangi dai ka temple ne kayeng jong utrai takada ko mangi sesap ini jing puli ka jing puli na ke kitab peningkong Samuel hakito kisngi Samuel ulatia hapo ke temple jong utrai hakabala don ke sunduk ublay te utrai ulakhod ko Samuel bad ulathi ngadon hangni bad ulamare shau eli bad ulaong ngadon hangni namar philakot yenga hinrei u eli ula jubab ngam shim khot khilet thia biang kumta ulalet bad ulathia te utrai ulakhot biang ko Samuel ulakhe bat ulalet shau eli uong ngadon hangni namar philakot yenga hinrei ulajubab ngam shim khot kukhun jonga khilet thiano Samuel umpat itu ya utrai bat ya kaktin utrai umpat shim pen pau hau bat utrai ulakot biang ya Samuel hakasin kabalai te ulakhe bat ulalet shau eli uong ngadon hangni namar philakot yenga hang tau eli ulasngau thu badei utrai ubalakot ya ukhinna namar kata u eli ulaong ha Samuel khilet thiano balada ukhot yapi phin ong kumni to kren kutrai naba usakri jongme usngap kumta Samuel ulalet
bat ula thia hagajaka. Te utrai ula yeng hajan, ula khot kum hakiwei kisian. Go Samuel, Samuel. U Samuel ula jubab. Tukren naba usyakri jongmi usngap. Te u Samuel ula nangsan. Bat utrai ula don bat shimpin bijay ay wat kaway kaktien jong u. Kaktien jong utrai. Kasam kabasaw po. Nakakotling kadam. Kanamba jingrai kabasan. Nakalinti bineng. Kanamba jingrai. Nyos pa arfaway. Nyos pa arfaway.
kecing pule na kesithi benekong Paulus bakhuj syaki Krista na kuren ku para kamet kamlong na kabenta kecing auria Henry kalong na kabenta utrai bad utrai ulong na kabenta kamen ublay ulapen mipat ya utrai bad un sapen mipat yang ngiru da kabor jong u hatu pimtem ba kimet jong pi kilong kidukot jong ukres Henry uta yau bala pineso autrai ukilalong kawai kemensi embat u tukiar na kejing auria kanu kawai pat kapom bau beri ule kalong syabar kemet jong u Henry ubale auria ule papersya yala kamen hatu pimtim ba kemet jong pi kalong ke temple jong mensim bakhuj ubadon hapo jong pi yau ba pilayo pediang na ublay pimlong trai syu yalade lathit ipi dakador kabarem kumta tu pendan buram ya ublay hala kamen kaktin jong utrai Utrai undon rengkat bat pi Kajing puli naga gospel bakun kat kumu yo anis Hakata kapor uyo anis ulayeng ringkat bat arngut nakisenran jong u
bat ula pet ya ujisu, kat ba udang ya najan, bat ula ong. Hakmi ukhun lang brot jong ublay. Kita ki arngut ki senran kilayo ngau ba ong kumne, bat kila buat ya ujisu. Ujisu ula kertiang, bat ula yoi baki buat ya u, kumta ula keli, yano piawat, bat kila ong hau, ko rabi kabamut nong hikai, hangno mesyong mesa, bat ula ong haki, alewan bat pet, kumta kila lej, bat kila yoi hangno usyong usa, bat kila sa ringkat bat u hakatakasngi, namar kalalong kum hakakenta basipau. Uway na kita ki arngut, kibalayo sngaw, ya kabakren uyo anis, bat kibalabut ya ujisu, ulalong u Andreas, upara jong u Simon Petrus. Markum tahi ulawad ya u henmen jong u Simon, bat ulayat ho au, ngila syem ya u Mesia, kabamut u Kris. Bat ulayalam ya u sya ujisu, ujisu ulapet syan ya u, bat ulaong. De pidei u Simon, u kun jong u Yohanes, en ai kerteng ya pi u Kephas, kabamut u Mausian. God gospel jong utrai. Komen ko para beje, taisin ke kwa banai ke kublai kit bok kirwiang yiki kun samla, jong kene ke zone 1. Ai kublai para tebor, but might but ke kenhon juki blakot semua bahaya nga, ban doring kad bapi kene ke step, berbro sisi him takasi and doring kad bapi, ban kwa syaban doring kad bapi rupan ai kublai ban duai kerpang nam tajung pi. Ki kon samla jong kini ke zowan kum joroi ke celaba selong bro kawai. Kedin jong blai kama mangi ya sengau mendagasngi kalong besau tenat. Wanya pusan bakerpange ya pi ki kon samla. Wakum no ma pi pila ban sngap ya kata ke sur jong blai. Warkum juru ban long kita ki atir jong u ban syakri u nadu kadanut nadu ke mensim, nadu ke long renyang kamar renyang ke jongpi, kaba mga kindiat ngan sapatai hakano kedur ngila banla manle kumta. Ladanu wayus im, unius im, ulaya lang ke jinglang, bar kita ki nongkit kam, hakahima ke jengu. Baru ang ba, ha kita ke kilai. Lapoi kita kesni, hak bau pait ba, jong kita ke hima jengu, latu syak ying sim. Ba mar sendrung hata ke ying sim, lam ki syak kamera ba fair. Ki pait ba haba ki I kita ki tiar ki ba paunam, ki tiar ki ba remdor, ki tiar ki ba internet ki ba syongkun hadu gerata. Bon ki pait ba kla suling ngo kat ni ke jingrem kini ke jingrem jong ni kitiar
Reus im tahu ai yang ai yaki. Te baro kilai sim kita kitiar ki mama us im ulapo haka kamra haka yings im ke jangu. Lai kemen hadu kata-kata. Bat kaladan kau ika kena samla. Kani ika kena samla ka yai saudong ya ta ka yings im. Kani ka sama ka yai ya kani ka yings im. Kam syam ai ka barem dor ya ka. Kam syam mi kata ka jing tenat ka jing im ke jongka. Wat ka ksir, wat maulenai. Ya ka dai ai. Hai ke jaka lasyong ukon siem. Ukon siem du wei naki. Kala lek bet syau berkelak so yu. Kala lek bet syau kakso yu. Uni ukon siem hobo bet yakini kena sama maru iit yaka. But ukon si maka kalau lecus im kalau ong uni udai ubah kensai ubah kerpang ubah remdor haka jingim jonga uni kan ubah mengangasim usim upet yaka uyaro yaka bat hadin kata usim sapenya syong kurim yaka bat maka hadin kasalong kamahadai ya kahima jong taus im. Kena semla beje. Kei kama mengingi haban pusan bah kena ke jingim jongi kebau breu lakot yang ai pi iwei pa iwei. Breu kot yang iwei pa iwei la ka jong ke jingkot. Kamu kong ke jingkot kebau breu la ai kena ke jingim. Ka jingim kena ke jingkot kaban kersai tam kebau breu lo ai ha kena ke pertai kita ke jingim melawan kena ke pertai ketika jing ai kebau kerpang kebau breu lo ai dah ke jingim maka jingim kawan nau brei kita ke jingkot kabaning kong kebau breu lo khot dingi kabar ke jingkot kebau breu lo ai kena ke jingkot banlong ki khon chu lingba ke baptisma ha kanyam Katolik ban yo ya ka baptisma ban ja pensum pensai da ka badau mensim bukoi ngilong ki khon vision ki khon dapsen rang ki khon dap kentai ki khon ki bukoi ki khon ki bakentang ki khon ki balajiet ka jong play kani ki jingkhot ka bo play lokot ka balai ka jingkhot ka bo play lokot kare ha ka jing long kmi long kupa ka jingkot ka bo brei lokot ingi ban long kmi ban long kupa ka bo lokot ya kum ge ya mangi mer i mei ipa ka jingkot jong brei ban long kmi long kupa ka ba sa ka jingkot ka bo brei khot ya ka jinglong reuniam ka jinglong lingdo u brei lokot ban long reuniam ban long lingdo na ka benta ka hima ka jengu ban syakri yu ban long ki atir jengu ban ra ya ke kubur jengu ban pen im ya ke tin ke im ke jengu kata ke jingkot ke bau brei lokot yangi keling do yangi keruniam nang da ke jingkot ke bau brei lokot rengu kumlo ban syakri yu hakil benta ba per ke bau brei lokot yangi kom ban long kita ki engineer kom ki nong sain pertai benan hane kum jam baroni benan hangni ki jingkot jeng ubrei lokot iki ban long kita ki nong trei na kamta ki imlang kesalang lakot iki doktor lakot iki nurse lakot iki pilot lakot ya kita ki briu ki batrei ka imlang kesalang ban long ki nong ikai ni ban long ki professor paro kani ki jingkot halaki jong ki kam ki bau brei lo pensyet lo ai ta ka ba ka benta kabamangi haban pusan bahai kata. Teko men ko pernah bija ngi habnya pusan yelade ka kita ke jingkot ke bau play ruai kerpang yanga. Bahaba manga ngatip baka jingim ke dai jingkot ke kerpang ba yanga ku play sibun play tangran. Ya ke jingim ke ba mai mala ai nga.
nga i yaka nga puram yaka nga nyoko reka tarau Paulus Ukraine ngi haka city buning kong jungu tongin puram yala ka jong kamet ngin puram yala ka jong kamen sim ngin nyoko reka ngin sumareka ngin i yaka katagen kabau play ura ai kerpang ngi kohumen kupara hagre ke jim jungi hagre ke jingalin ti jungi hagre ke por dengan kata kang fi kindiat ngapatai fa kada ta jingkhot kaba uplay ulkhot dingi mentang poisa ka benta ka ning kaba don kam e kaba mga kwa ban pren nya fi ko khon samla ha kini ka step kaba katni krui fi don hangni kumno mangingila banlong kita ki atiar jong play ha ka jingim jungi ba ka kita kamram ka jungi kaba mangingi dei banle ha ka jingim jungi kaba man laksi ko khon samla beje hilong kiba kerpang e ha ka jingim jong ka ying ka sam hilong kiba kerpang e ha ka jingim jong ka balang katolik hilong ka jingim ka jigiba kerpang e ha ka imlang ka salang u Kris Jesu udon ka jingi ka kerpang yepi ko khon samla beje kani ka pau shna batingkren bha hagaba mangingi puli ya ka jingim jong u John Paul ba ar bakhuj ubala tho kumba san hajar tali ki shithi kbo tho ai ki khon samla san hajar tali u kupab ko u John Paul ba ar ula tho se ki khon samla bodi kupab ko du bra ichisha ya ki khon samla kata gan ka ba u kupab ko u peni tingkren changi ba kumno ka balang kabau Jesus Christ ula seng ula bu ang ni ka pertai ka i yaki khon samla u Chris Jesu ula trang bandang bandan lang bat pi ko khon samla barabor habangi pulina gospel jong Markus kalong ka ba si phog ka ba khatsau na gospel jong Lukas kalong ka ba khat praga kan riu barbanya krenya khana bat ki ula khot i khamtam e ikisamla samhoi hagaba mangingi pulina gospel jauh Matius kalnong gaba kat kendai kat khot gaba arfuwei na ki senran ki jangu gaba kat arngut gaba mau ula khot kerpang e yau Yohanes gaba mangi unang to ke gospel gaba mangingi pulim dagasngi u Yohanes ubalong usamla du na breng jogi kat arngut ulalong usenran ba u Jisu udah i temensim pitip ya kata ba kumno u Jisu wi kerpang ya u Yohanes mau dei udang samla udang kena ba hagapor ke bau Jisu u khot ye u kan kani gari kicing ai ke ba krautam ke ba u Yohanes sya u ye ye Jisu bau Jisu ru u ye ye u ko samla pilong ke jingkermen jang ke balang katolik bat ka imlang ke salang te haba pipusan sapang kani kalawai ni kalasya jungi kisamna samhoi dan lightly kita sembo jing perkat kiba manga ngakwa ban IV ko kon samla kani step bagini sembo jing perkat kini ban petin lenti ban senran ya ka jing im jang pi ko kon samla ha kani ka por kabaning kong aku IP van pusukan baik ini. What yau Jisu. Kabading kong yang IP sembo perkat aku IP kekon sama what yau Jisu. What yau Jisu ya pi kekon samla. Dagaba puli ya kaktin jong play. Duriap kekon samla ban puli kaktin jong play. Apa what you pen shem you daga ma pipuli testa ya ka tin jong blai baraga ba kre minot ya ka gospel ki sautli ki gospel ki ba mangi idon jong Matius jong Markus u Lukas bat u Yohanes haba pi kre minot ya ki sautli ki gospel pen tip sisyo syapang utra Jesus Christ daga ba puli ki kot ki ba kikot kiba kepala buku jengi kelatho kiba ki bishop jengi kelatho
kiling do kila tho kiriu niam kila tho ni wat kiriu pai baru kiba syampang kila tho syapang u Jesus Christ puli ki kokon sama wat sisa yau Jisu wat yau Jisu daga baya simbenta haki jingi kai niam haki school niki college hasnong ni haki dong barhaki parish kiba mengitip wat yau Jisu daga baya simbenta wat yau Jisu kokon samla kama fi piran ngani kenhun samla jong ke Paris jong ke ni ke zone 1 ni jong ke Jelaba Selong ni jong ke ni ke dong sedi lamingi ni jong ke ri India but jong ke satla ke pertai haba piwan lang kum ni krui sau singai gena tak mensim jing slur baik kata wa pelong ngi bangi trang yau Jisu bangi wat yau Jisu simat hi da ka jing ang nut bar ka jing kemen ba pin se shem ya ka jing sisia wat yau Jisu ba pin se shem sha ya ka jing sisia ba pin hun pin suk men sim ba pin yo bor ban le ya ka ei ka ba Jesus Christ utrang nang napi ko khun sama wat lang ngi dai ban aitino yala ka jong ka jigim I kloi ban pa yala ka jong ka jigim na ka bantau blai na ka bantau Jesus Christ na ka bantau ka balang Katolik pila ken ban pa yala ka jong ka jigim habang iwa chisha yu ko kun sama vje ngin sem ko mam ta singi so na gospel ka ongi kumno sngo tenat ka gospel ka ba mangi ngidang sio sngo na yo onis ka ba ong kumno ba Ujisu ong kumno hangno pisong ula keli alipet ula pai kitin kum tak lelek bagla I hangno usong bagla sa rengkat bad u baro sisngi am tang kata sabat u si junam ki wat yau Jisu barhaba kisam shayu kisong bad u sirta hadu bagla itino ela ka jong ka jingim kita ka jilong jong ki apostol kaba mangiru ngihapan puson pa ya kri ko men ko para kaba ar I yau Jisu ko kun samla kaba ni kong wat yau Jisu kaba ar kadai I yau Jisu u Jisu udai kadai kadur perkat ka jing snau ne ka jing perkat u Jisu umdai kata kadur perkat ne ka jing snau ne ka jing perkat u Jisu day person ubayat im bar ubayat sa bangi u Jisu day tau ubriu do blay ubayat im bar ubayat sa bangi barbor I yau Jisu ko kon samna baudan ha ka Eucharist bakoi udan ha ki sacrament kiba mauhi ro aingi u Jisu bayat long u jingknya halo kading pena ban lek sakamas bakoi ban yo bantah ka mas bakut kamut ban lek syakal bari banyak kendu bala ujong unong penim jongi habangi wan sakamas bakut habangi lek mas bakut ko men ko para bje ngi iu Jisu ubasya sana pna halur lum kalbri uba play la ka jong kasnam ban sat ikipop kisang jongi katakan ka ba mangi yo bantah haka mas bakut nama u Jisu udai ujing kenya na ka bantah jongi Ujisu wan sangi haka komnyan bakut bau yai sa haki tabernacle kemangi mangi gidan hayeng mani habangi wan si mani ngitip baka sakramen bakut tam keduan kadon ken hapo ke tabernacle namar ba udai uparlok baye jungi udong uparlok jong baro kam tam uparlok jong ki kena bar ki khun sama samoi udai ken ujing im na kabenta jungi I jau Jisu ubadan ha ka balang Katolik lingba ukpa bukut lingba ki bishop lingba ki lingdo lingba ki reuniam bat ki nong trai balang kata ki ke jing I ke bamangi I jau Jisu I ya ki nong mi bujli jong Jisu ha ke perthoi u Jisu don ha ki yeng ki sam jungi lingba ki kmi ki kpa begitu kita ia iwei pat kabo Jisu dan
hak ying kesem jungi kerpang lingba ki kimi ki pa I jau Jisu kam dam hak itu ki ba sitam ki ba kordet hak met ba kam dam hak mensim ko kun sama bon ki kun sama jungi ki ba bon hap hak ni ki jing le hak ni ki prathai ba menta ba pri ki jing stom ki badan hak jing stom jang kamet ki danru ki badan jing stom jang mensim bon ki kun sama jungi ki ba ya sakama hatu ko kun sama ngilane ban Christian neki banyak senran neki banyak selok barki habang itip bangi I jau Jisu sisa ngilai banyak senran barki ngilai banyarap lem neki to ai ko samla ba iye baka jingi jungi ki para marjan marpar kalang ka program baka jingrai ko jungi ban shem haki ya ka dur basisya jong utrai Jesus Christ kabangi I yau menu para jungi yau para marjan kebamangi amdai banyak pekmat hari ini dia berkeluar banyak iki banyak keluar banyak map iwei pat kabalai kebamanga ngan penkut dak ni kolong sakhi yau Jesus Christ ko kon samla hapi wat yau Jisu hapi I yau Jisu pat menta kabalai krai ba pin yang sakhi yau Jisu kamentoi bangin ujor persya ya ka jingsniu jong kene ka prathai bona preng jong iyo ni kene ka prathai te la palat kelas niu palat las niu palat kanu ngi pet ngi bentiu ni keren banyak ka prathai bangni ka prathai kelas niu palat u Paulus apostle saki Kristen harom hakal nong ka khat ar kat khat arpuai wong kumni ngi dei ban job ya ka basniu da ka babha I dei ban job ya ka basniu da ka babha ka ba Paulus ukreningi ha ka city baning jo jong u se Kristen Rom kalong ka bakhat ar ka do arfuwei ka prathai ka kenkor bar ka buram ya ka jingslur ki dur prakhat bar ka jingkhan bor ki hok kisat wating ko khon samla ban kentat ikitien ka jingle ne ki kam ke bolong persya ya ki hok Kristen Katolik ke jongi kerma gini wating ban yele persya ya gitu kibas dang ban le persya ya ke jingi kai jong ka hok Kristen Katolik ke jongi long kibas lur ban kentat ya ke eke ke bala ban pensne dur ya ke jing lui ke jing khoi soti ke jing sngur ke jing sngorit ni kanu ke bala ban penlip ya ka ding jing I jungi ya u Jesus Christ ko kun samna bije kene de kapor ka mangi ha banya pusan sisa komno mangingin wat ya Jisu komno mangingin I ya Jisu komno mangingin yang saki ya Christ so hun magini ski o ngalap pinatho ikikon samna gini si kamba rew nyaujur kaya sotenat ke bambanga apa yang tahu ikon sama jungi hang ni kisngi kaba kikon sama kentai kerpangai ki yang triang ha kata kejinget kesan Katolik kejungi ngana ai ku breja itu ikon sama kentai kerpangai bagi wanyalam yala ki lok jungki ni lok jungki ubadai na ki wei ki jai balang ni ki jai niam bamanta ki yang triang ki sakhi Kris wang la pe thong fi mal lai sau san chum ta ni teu la dep par kini baro ki kon ki wan ban yalam ya ki kon sak barang Katolik ki yang sakhi Kris ki yang sakhi Kris dai kam jung ki bakumnu aba ka jingalang samna ka jung ki ya bakisang ban pensu thu ya unu ya ka bahkan balang Katolik kalikan niam ke balang ke basisya Jesus Kristus ki yang triang kita berkewanya lam ki ai kubrei sisya ki ngadwai nam ta jengki pataka jingi jongki pataka longyeng sem ke bakang sutrai nang te kanang yarham hak jingi jongki yo Jesus Kristus menang ya sakhi syu ya Kristus hak jingim ke jongki hak jingim jongki khon ki ti ke ban mi naki te khon samna bije kane ke warang kamme hoi tentang ya sengauru don kun sama jungi kibang lei kawan kami kedai hamban bodi kau
Don kon kentai jungi bong ngi haban buat. Ni serang kadu kambu ni kentai. Lai kau tingi. Habut baik. I yanu. I yau kau ni I yau play. Ubat tiplut ya fi nadong sedong. Ubat num I syu ya fi lanol nanoru. Baka juang borbo kajing I kam juan nau priu. Kajing I kam juan nai meipa. Kajing I kam juan nai himen kipara. Kajing I kam juan nang no nanoru. Kajing I kawan nau play. Kumbau Yohanes hakasiti meningkong jeng u kalnong ke pasal boong u play ulang kajing I kadai u play. Tang play ulang mana jing I. Amdan mano ulang mana jing I. Namo play ulang kajing I kawan nau play. Pak kajing I kadai u play. Te kun samla biye kat ni bidan hang ni. Kat ni ngut ki kun samla. Ladama pi pidan kebenta jeng pi bentai galong yeng long sem ko kun samla bije yang triang ningkong ha ka jing ngek ke jeng pi ningkong ka jing ngek ke bama pi ngek ke bama ong mene ha ka jing khot ka baning ar ke bau play lo khot pi ban long kesan katolik menja pensum pensait da ka badau mensi mekoi ngan yang triang hang tai long kat balong wadaran jing kiting pengkiang kiwan ngam tiang mengatip bau play ui jengah ngatip bau play unum I yanga katagin kukun samla je kabam hiap pen sotu ladau de senang ne kakan thei samla jong pi kibana kiwe kijai balang ne kiwe kijai niam to se yalam yaki show kris wat yalam nengkong sakayeng jong pi yalam nengkong sakayeng kentang kabam u syong kabam u sa kabam u krong ukring kabau juang berbor wan sanga baro pi kibakia ke jengkit nga ngan pin jatai je pi gospel jong Matius kalong kabakat katway kat khot arfufra do laipo to wan sanga pi baro kibakia ke jengkit nga ngan kit nga ngan ba nga ngan penbit penbiang manga mdai mano mdai meipa mdai kiman ki parajang pi mdai ki kini mdai ka kur mdai ka kejat manga ngan kit ikini baro ladama fi pingej ladama fi kermen ladama fi chania ngadan ringkat berpi hadu bafindeli wai no nakan ke pertai kata ka bu jisu kular ngadan ringkat berpi hadu bafindawai no kajing im jumpi nakan ke pertai kamun hadu bafindeli pendayap ngadan ringkat berpi amtang kan ke pertai ngan raru ya fi samneng bandar ringkat bat nga Ublay kupa, ublay kun, ublay mensi, maka Maria Testi berkiriu ku ibeki angil. Komen ko parabye ni kintin ko bo ni la banyak keren fang egi baro dengan kuai pi wan syat tang kini gong ke jingkot ke bo ublay lo khot pi ku kun sam la be I jeka. Borom ke jing im ku jong pi. Nyokor ke jing im jong pi. I ya ke jing im ku jong pi. Kermen ke jing im ke bo ublay lo ai pi. Tu I ya ke palang Katolik. Bapila siapen sum pensai deka badau mensi mekun. Ulah khot kerpang ifi bandan ha kapalang Katolik maka palang ke basisya ke ba mauhi ulah seng lobo ha kene ke pertai. Bakata ke jing I ke ba mafi pira benai menu ban wat berbor Jisu apreng ke jing hoi udan berbor I sisya yu batu sakhi sisya yu dak ke jing im jopi ku kon semna kat syaba mafi pilai. Kat syaba mafi pidan to saki ya ukris. Kene panlong ke jing raikut jong pi ko khon samla menta ke si ka khat sautorik ukala lengkot arjar arpusau. Kadai ma pi ko khon samla ban raikut bakamu ban yang saki ya ukris. Bat betubut yakini ngin om sem tang ya ke jing kemen ke basisya ha ke jing im jungi Henry ngesa penmentoi ya ka imnang kesalang bar kham tam ya ka balang Katolik baro kawai on your ya Jesus Christ.
Di menta komen kepara baro yang lang ban saki yau Kris. Daga mama pi ngi plak ya gani ka jing plak jinget jeng ka pasal. Blayu pau blayu kun bau blayu mensi mukut ha ka kerteng jeng ka balang katlik ka kuar menta kan ruai ya gani ka jirwai. Jing plak jinget jeng ka pasal. Na ikot ling kedam. Ka number jing rai ka bahinyo. Na kalinti beneng ka number jing rai. Lai spa and riu pue. Lai spa and riu pue. Blayu badap dak jingi ki kun benriu. Baulu angken ha gospel jong Matius kelnang banyo. To pan bat pen sayo. To tiet bat pen sapli. To wat bat pen sasyam. Kini ini kapor ka bamangi pan no blayu dry kendrat yek jinon kam jungi ka bamangi rekam ha kini kapor. Kajubab jongi lang baro ngi kerpat yami kutrai. Nagbentau pa buku jongi upu Francis ki Bishop Watch Bishop jongi Victor Lingdo berkhia kasika kene kasni ka bamenta kilingdo baro kiriuniam bada kajing ayai ublay kinla ban treishit hem ban penyar ban penjanai ya kabri so wan jong utrai ngi kerpat yami kutrai nagbenta iparish pris ibalongru SYD jongka SACYM zone 1 ifada Tabor Lingdo ki padar senrob bat ki pait riunget jongka parish maukar bakin slay da kajingker khu jong ublay haki kamba bha jongki ngikerpat yame kutrai nagbenta ki khun samla jongki santli ki parish jongka zone 1 bakin jan sha ublay bakin yai tingshan kumki keluar bapnai haki kam syakri blai jongki ngikerpat yame kutrai nagbenta ki khun samla ki blayai sakma kachingim jongki bakin shemno khamkloi kaching i ublai bakin wan phai shaka semlang brot jong utrai ngikerpat yame kutrai nagbenta ki phadar kirunget baro ki pai runget
bayadan lang kane kalampung jing le niam bau mensi bakhui unthe sei halor jengki ya ka jing ai bamayan jong u ngi kerpat yemi kutrai nagbenta kitu ki badan hapadeng ka jing ya kanat jing ya shun bakin kalalong no ki atyar nong pin yasuk ngi kerpat yemi kutrai nagbenta ki long ying long sem kristan hasatalak kaperthai bakin yasuk yasan bakin syakri yau blei lingba ki kamba bha jongki ngikerpat yemi kotrai na benta ki zone baro jong ka Shillong Archdiocese ki bapelong ya kani convention na kani kasngi bakin long ki bajob wan lam ya ka jingpen em haki babun ki samla ngikerpat yemi kotrai Ni duairu jar ni kapor ki jing timu baper ba pi bren kam hak ni kapor ni duai Clarity Marvela G Momen Isabella Mary Hinyota Yasema Hinyota ya lamprang mokiu ra wan lam kupar nonglang ki bapang ba stom haki ying kisam jungi ki hospital baper Bleitak dan undaran kat hakajim juki waman langsing. Iparing kini baro lingbau Chris utrai jongi kajing terwa. Kajing pinbina lada don ginu ki besngau pang sngau stom ka first aid room ka don hapo ka kamera jong ki seng samla. Naga kot link kedom, ke number jing rai ke bapra, na kalenti beneng, ke number jing rai lai spa prapuar, lai spa prapuar.
To yadwai komen ko para bagne jingnya janga ba jongpi kan laung ba priangon kemaru blai padon bo baro. Tu terai yang ika jingna kiti jompi na kabenta kajingaro kaborom kakateng kajoku kajingmento ingi pada kalalang kujoku baroi. To ai hangi ko trai ngi kerpan mangin laban simbenta da ba bidor hakine ki jing maya. Namar kata sin balapan mentai kene kajingnya lapan dap ya kam jong kajing sespa yangi dau kresu try jongi U try undon rengkat barpi Token te yala ki donun. Niken ya ki sha utra. Dongin ya ingo ya try u play jongi. Kashong hobat kadai. Da shisha kalong kabasang akbar kabadai. Kadai jungi bagi jingpan em yangi aman laga po baga jaka banai ngu yami ko kan rat ko kpa bakun ko blai badun bod babam jikun ling bau try jungi u Jesus Christ u ba nama ka jingis nei ya jinglong ba pop ki priu ula penret yala di ban kaya u na ka thai soti da ka jing sha sitam halo keding penam Ula pelangi na kajing ya bam jekun badak baimpi mipat na kibayam ula ahangi ya kajing embam jekun bana mar kata rengkat bekangel barkiar kangel ki ket sim ki hima barbaro ki paibelim ki boja gamneng ngirwai kajing ruai royeme bangi pen bana klem sange Da shisha milong bako ko try bagadai hok babaro kiba milatau kinyiro yemi namaling bau kun jumi try jingi Jesus Christ da ka bor bagajing tray jong mensi makoj me ai jing im mame pen ko pen kentang yeki ai baro wa mem ju sange bandum haladi yalau pat knang ba nadu bami hadu basep kesngi antarwa kekenya kriam bakun saka keteng jumi kliap kesatri jong pi sipor tangan ingkapor nama kata ko try ngi kerpat rit jemi badau ju mensim men sengau bhaban pen ko ya kini kijing ai kibangawan ra ba an pen kentang yaki bakin kelalong kamet barkasnam jong kun jemi utrai jongi u Jesus Christ ubalau komingi ban pen menta ya kini kijing maya namar mauhi hakamid balaiti no you Ula shimyuk pu da ba aingu yami ula duai kerku ula kedia ba ula ai la kisenran uang to shim ba to bam na kani pi boro namar kani kalong kamet janga ya kaba NIT na kabenta jongpi
Ha kaju gorkam andara layabam ula shim ka khuri beragba aingu yumi ula dwai kerku ula ai ka halaki sinran uong to shim batu di na kani pi boro namar kani kalong ka khuri jong ka snam jonga jong ka jutang batamai bet bem jikut ya ka ba an penmi na ka benta jong pi ba na ka benta ki babun na ka benta ka jingmap ya ki pop tole ya kani ban ken mau yanga ka jing maya chang ka jing Namar kata ko try karbangi penmentai ke jing sha sitam bapalai im jong kun jong me ya ke jimi pat badan buram jong u badia ke jing ke jong u sebneng baru karbangi ap kmelanti ya ke jingwan biang jong u ngi terwas ngongu hame ya ke jing knya ke baku bad ke ba im ngi kerpa dia me topet ya ke jing terwaknya jong ke balang jong me batu ko bor ya jing knya obara ke jing yap jong u melaman ban penyesuk yangi ban mehi to ai ba mangi ke ba an besar ka met bakas nam jong kun jome bari ke ba an pendap do men sim ko jungu ngin kla long ka wei ka met ka wei ka men sim how chris Tuhun penjana yangi banlong ka jing terwa bom cukut ami nang bangin yo ya kanong pateng lembat ki bala jiet jong me kerpang ringkal bar gemaria tasty bako kmi jong ublei ringkat baru Joseph baku jukurim jongka lembat ki apostol baku bat ki martir bakrau buram ringkat bat ki riu kuj baro ha ki bangi shania banyo jingerap nak jinga saj lem baklem kut jongki hakmat jongme Ikarpat ko try to ai ba uni ujing knya jing penyesuk jongi un penroy ya kasukasan bat ka jing penim ya ka perthei baro ka wei to sneu ba ban pen scam ha ka jing ba ka jing i ya ka balang pilgrim hang nias la perthei rengkar usekri jumi u Francis pa ba ko jingi Victor Lengdo bishop jingi ka ken hun ki bishop ki Lengdo baro bat ya upai baro ya ubal pelong ujong me tos ngeu tos ngap je jing duwai jong kan ke ying ka sam ka bam la lum lang hang ni hakmat jong me kuk pa ba ye bun ha ka jing isnai jong me to lum lang halade ya ki khun jong me baro ki bala sapriang hasat lak ka perthei ya ki hin men ki para jong i senrang bat kan thei bla khlat no ba de ki to baro ka la pen subhaya me shwa bikin khlat na ka ni ka jing im to pdiang ki da ka jing i shaka hima jong me hang tangi kermen ban don ba ngin ya lumlang hak da kaburam jumi da utra jungi Yesus Kristus da uba methe sei hak perthei ya baro kijing bha da ulambadu badau kandang mi blake pardon bor ha ka jinglong ka wei jong men sim ba kun baro ka buram ba ka jing yoro junam la junam Kombalau kum ngi nau nong penem và kombalai kai ngi da kak tin blai ngi nut ban ruai kok pa chong ngi ba hapne kan long ka ba ku
To pelangi kerpa ko try na gijing sni boro. Ha gijing sebon jeme cu a jing suk jing sa yang kisngi jungi. Kenang bara gijing rap gijing snai jumi. Ngin lai bara bo na kapa bagin yo jing dana jin ja boro. Kad bangin ap kemelanti ya gijing kerman mako ba jiwan pa jong nang panem jungi o Jesus Christ. Ko try Jesus Christ milang apostle jumi. Ka jing sungai na wat pi ka jing sung janga ngai pi. Wat pe gi pop ki sang jungi. Han bre ki jing e jang ka balang jumi. Bada ka jing smon jumi tu ai kai ka jing sung ba jing tli ka wei kat kum kaman jumi. Mami wa im bar basin siar junam la junam. Kajing sugu try kandan berbor rengkat batpi. Rengkat batkiru. Tonge terwa kada kajing sugu jingi iwei highway pat. Hakmi utrai Jesus Christ. Ukun lang brad jong blay. Ubakin noy ki pop jong ka prathai. Suk mengi blakot saka jing kawai jong kun lang brad. We request all the sisters or brothers who are here and come and help us for distribution of communion.
na ikot ling kedam ke number jingrai ke ba khat lai na kalenti beneng ke number jingrai ke ba arspa khat lai na ka kot ling kedam ke number jingrai ke bakat sau na kalenti beneng ke number jingrai shi spa kendai pusau
La
shai Ngila tip banglangit bau play UI yangi. Tongin ya duai. To the hangi ko try yo men sim jong ka jing I jong me. Badha ka jing swon jong me. Ya ki tu ki balap sa hunda we pu wanabneng. To pelong ki kawe ka jing mun kawe ka danun. Dau Kristu try jongi. O try undan rengkat bat pi. Dem ke kli banyo ke jingkel ku jong blai ke jubab jong pi kalong amen. To blai badan bo boro. On pen jingai na pi ya ke jingma boro. But on tes bon na pi ya ki jingai jong ke jingker ku jongu. To blai on pelong ya ki dono jong pi. Ki basha skor ya kasur jongu. But ba an pendap ya ki da ke jing kemen bam cukun. Ai bon shem ya pi ki ba iya hakalanti ki hukum blai. Kiba syampang ye kaba bhabat kabadai badan pelong ye pi kinong yo benta bat ki paj beneng barka jengker ku jong blai badan bo boro ukpa baru kun baru mensim baku kan hirapi barkan sabat pi junom ya leit sung kamas kalawai Seisin sing borom basuk ipi ki kon samna baro bar kaba ngakwaban penbana ipi menin ngai dan meeting badi Archbishop te kwan pi karpange ye ki kme ki pa kumjuru ya ki khana school ki khamdam ki khana kas 12 ki bandai pitip ba kasorka kla hukum na kabanda common university entrance test tega kwai pi ki khana kas 12 khamdame ba science ba commerce ba khoi ngobha e balong ki ba kindit beri hari ka por ban lai ban register ya pi yalade la pi kwa ban police bar national nam ta ka kuet Common University Entrance Test. Quick make pa ne ki men ki para ne ki bamdan hang ni khamta mai kha kas 12 ngau bha se ban le ka register shua ka arpusan tarik mentau banai karkum ka I ki ba ka arpusan tarik banai don ki ba hadu February handai ngau bha long ki ba kloi ban le pej yekini nomor la video yekini phimla ban en register pi shua ka por Pinduma banai namda ka BA na BSc na BCom hadin habot. Des ngobha kwai pi ki kme ki pa ban tip yakari ma mening lai long meeting aying bishop taba yong ngi ngaya ban sapun banahang ni des ngobha se yakini ki khana kastwal karpange yo video admission ha ka BA na BSc BCom haba pladep yak class 12 mentaus nem
Tis ngau bha ban le kiri pej bha lanu kiri ke singi ban hap register ke bakadu word dai boleh register le tang badan kam register badan kame da pi pil pi pas ke tu kuat ka syong ki principal hadai ke register kadai ke dun kame ke bang pi beri ban le dengan kuat syai pi baro ki badan ni ngau bha penalam keleng-keleng ya kini mari kita kerujung ke sarkar menta ya kini ke CUET Common University Entrance Test College Board. Te lakar pa di phiboro iwe piwe ki pa jong play bat ki khun samla sobaban songswa khandian ngidon ki jingle buram katu katni ya kinong le bah ya ka SACYM zone 1 bat haswa jong kata samla bi it pa jong play bi it ngasukwa ban ipeni tho ya phi ya kini ki samla ki balarwai ngo tanat ha kini ka stem ki dei na po upper Shillong parish ka kerteng jong ka choir ka dei ka Saint Ephraim choir maki kilalong kalado jong ka choir ka balapanyay da ka SACYM zone 1 bat kilarwai ru halor ka thim to penrit yalade hakmat utrai bat dun sakantiu ya pisha jrong ka balasat na ka shitiu jakam saw bat shipho tingin ai ka jing thap kti nak banta jongki te minta pat kumni ngindon ka jingle buram ya I Father Paul Lincoln ibala dan ringkat bat ngi bala kershan met bensim ya ke SACYM zone 1 kerpang ke jingdon jong I ha kini ke stem ka ai mensim yangi iwe piwe tenga khot ya Presiden Jong Kaseng Banwan Shakman. Kat banang yat ke jingle buram ngakarpat phi ban ai ke jing thap ti I khodru ya I MLA jong Kamelim constituency iba Ronnie Willingdo sngobaha banwan Shakman hadin jong I ngakhodru ya MDC jong Kalaban mairu sngobaha ba inwan Shakman hadin jong MDC ngidon ru ya Samla Niki iba jukershan ya ngi ki khun samla jong ke SACYM zone 1 kini kidai kiri rongba bat ki khun samla ki bakrshan met bat mensim ya ke SACYM zone 1 te kblei shibun te menta pat kumni kan sadan kajinge shandurlang lakarpat ya ki fathers lakarpat ru ya ki guest MLA MDC bat I samla niki ki badan hangnin wan lang Shakman berkerpat ru ki executive member jong Kaseng barok sngobahaban wan Shakman ngindon kajing shendur lang te ka choir kala bandang ruwa ya kajing ruwa penkut lakarpat ya ki AC member sobahaban wan Shakman Nagalinti Beneng, the number Jingrai, South Spa Live Unreal. South Spa Live Unreal. dan ru ya ki member jong central body sobahaban wan Shakman
Pa jong blay ki khung samlas mabahaban yang lang na banta ka ji shandon. Te ngilapois ke bakut ha gane jingi sembenta jungi ha kemas bakhuj. Te ki program ki babut ki long kemni. Ngin sadan ka jingi kenduk lang hang kani hi kaju kajaka ha kapor shibaji. Te la karpa di phi ki khun samla ki pa jong blay sngob ha banwan ha kapor kababiang. Te lakhot lawer ya boro ya ki fathers ki brothers sisters but ya kinong sha khot sngob ha bangin let banyadan kajing bam jalang tela karpa di members sengobaha banyalam yaki tenak banta ki delegates but ki choir kajing bam jalang kalong hapo kemadan basketball ting kajing kenduk biang an pen kan mau biang ipi kalong hakapor shi bajetek sengobaha banyeng kaburom hau kpa bad ukhun bad hau mensim bukhun kodonut bukhui tamu Jisu Kumaria ko nangirap ki Kristan, ha kakerteng, enyaro yu Jesus Christ. Kumjuru ki volunteers baro, soba begini herlang sispo manan basketball nakabenta ka jinya bam jalang. Nakerpat ki volunteers baro, kiba yarap yagi hakani kasengi kini hiar lang siya po manan nakabenta ka jingi paham jalang.